halor jong ka motto ka jong ka, ka ong ban pynim pat. La ka long ïa ka District Council, la ka long ïa ka sorkar jylla, la ka long ïa ki bynta bapher bapher, ngi don ïa ka jingthmu ka jingangnud ka jong ngi ban pynim pat ïa ka District Council kaba la don ha u lain jong ka jingïap, ha tmier jong ka jingïap, ha tmier jong ka riat. Ngi don ruh ïa ka jingangnud na ka bynta ban pynbha pat ïa ki rukom treikam kiba don hapoh jong ka, kiba baroh shi katta ngi ïohi ba ki rukom treikam hapoh jong ka ki la shu long lehnohei. Ka por ka sngi ka ïa la shu pynlut kai ïa kata ka por ka jong ka ban don hangtei hapoh District Council kita ki nongmihkhmat kiba ngi la jied. Balei? Ba kim kwah ïa ka ban pynbha na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi ki paidbah nongshong shnong, khamtam ïa ngi ki trai ri trai muluk. Ngi ïa ka shaba phai, la ka long ha ka khaïi ka pateng, la ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka synshar ka khadar, la ka long ha ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ki bynta kiba pher bapher, wat ha ka riti ka dustur ka jong ngi. Ngi i ba ki shu lehkai ïa kata ka jingïeit ka jingangnud ka jong ngi u paidbah. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka don ïa ka jingangnud ka jong ka ban pynbha pat ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar, la ka long ka synshar shnong synshar thaw, la ka long ka synshar u syiem bad ka hima, la ka long ka synshar hapoh District Council, la ka long ha kiwei kiwei ki dei ki bynta, ban pynbha pat ha ka synshar ka khadar, ban pynbha pat ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, ba ma ngi ki trai ri trai muluk ngi don hok ïa ka ban ïoh nongkynti na ka bynta ban ïa khaïi pateng, la ki long ha kino kino ki bynta, kat ïa kaba ma ngi ngi lah kot bor. Hato ngi peit tang kawei ka bynta ngi phai ban leit hangtei hapoh Ïewduh, ngi i kumba haduh 70 haduh 75%. Kita kiba trei, kiba ktah, kiba khaïi, kiba pateng hangtei hapoh Ïewduh, ki dei ki briew kiba wan nabar jong ka jylla. Balei ki wan nabar jong ka jylla? Dei namar ka jingailad jong ka District Council ban ai ïa ka trading license na ka bynta jong ki ba kin ïoh ïa ka lad jingkhaïi. Katba ma ngi ki trai ri trai muluk, katba ki longkmie ki longkpa, kiba dei ki kmie ki kpa jong nga jong phi, kiba ha ïing kiba ha sem, ki para shnong ki para thaw, ki para doh ki para snam, ki hap ïa ka ban shong ha ki footpath, hap ban shong ha ki berenda jong kito ki dukan jong ki khar kaia, hap ban shong tang kat haba ïoh ha ki kyndong kynshrot ban rah da u kriah bad ka shang na ka bynta ban tyrwa ïa ki mar ki mata ki jong ki. Katba kiwei pat ki briew kiba wan nabar jong ka jylla ki ïoh ban shong ha ki dukan, lait na u slap, lait na ka lyer, lait na ka jingshit, lait na ka jingkhriat, ki ïoh ban die ban shong katba ki mon. Hynrei ma ngi ki trai ri trai muluk ngi hap ïa ka ban shong ha ki berenda, hap ban shong ha ki footpath. Balei ka Ïewduh ka dei ka ïew kyntang, ka dei ka pliang ja ka jong ngi ki paid riewlum jong ngi ki Khasi. Hynrei mynta ngi la shah knieh. Haba la shah knieh ïa ka khaïi ka pateng, ka khaïi ka pateng ka long u thied snam jong kano kano ka jaitbynriew. Lada shah knieh ïa ka khaïi ka pateng, ka jaitbynriew ka don hapdeng jong ka jingma, ha tmier jong ka jingïap. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka wan ïa ka ban tyrwa pdeng jong phi ba ngin pynkhlaiñ, la ka long ka synshar ka khadar, la ka long ha kaba dei ka khaïi ka pateng, ka trei ka ktah, la kaba long ha kaba dei namar ka riti ka dustur, la ka long ha ki bynta ki jaka khappud, la ki long ha kiwei kiwei ki bynta. Ngin kwah, ngi don ïa ka jingangnud ban pynkhlaiñ khnang ba ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ma ngi ngin long ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Dei namar kata ko ki paidbah, ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ngi don ha kane ka por na ka bynta ruh ïa kaba ngan pynsngew pdeng jong phi. Ngam lah ïa ka ban kren kham jrong namar ba ki nongkren ki dang don ka por dang shisha. Te hynrei nga shu pynsngew lyngkot. Ngi don ïa kata ka jingthmu ka jingangnud ka jong ngi. Lada ma phi ki paidbah nongkyrshan, ym tang hangne hapoh Mawlai, hynrei ha kylleng jong kane ka Ri Lum Khasi jong ngi bad ha kylleng jong kite ki Ri Lum Jaiñtia, ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka Voice of the People Party. Lada ngi ïoh ban leit hangtei hapoh District Council tang kawei ka party bad kata ka dei tang ka Voice of the People Party, ïa kaba ngin ïoh ban synshar. Ngi nud ïa ka ban ong hapdeng jong phi, shu peit tang hapdeng hynriew bnai, kiei kiei ki dak jong ka jingkylla, ki dak jong ka jingkyrmen kin long na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei namar kata ngi donkam ban ïoh tang kawei ka party kaban synshar, ym ka party, ym kata ka sorkar, ym kata ka EC kaban ïakhleh khawlang bad kiwei kiwei pat ki political party. Lada ngi ïoh tang kawei kata, lada ngi ïoh tang ka Voice of the People Party, ki jingangnud ki jong ngi, ki jingangnud jong phi ki paidbah baroh, ngi lah ïa ka ban pynurlong kham kloi. Namar balei? Ym don da kiwei pat ki ban ïa pyrshah, hynrei ngin trei katkum ka mon ka jong u paidbah. Namar kata ko ki paidbah, wan ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party. Hooid, kin don kiba wan ong ïa phi, o ka la leh aïu ka Voice of the People Party? Hynrei ngi khlem pat ïoh ban don ban synshar hapoh District Council. Ngi khlem pat shym la ïoh ïa ka ban don ban synshar hapoh jong ka sorkar jylla. Dei namar kata ki kop ïa ngi. Hynrei ka Voice of the People Party ka ong, ai ïa u la kam synshar mynta shisien. Ngin synshar hapoh District Council kaba Kaei kaei ka jingangnud ka jong phi, phin sa ïohi, tang hynriew bnai phi la lah ban ïohi ïa ki dak jong ka jingkylla, ki dak jong ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew. Pdeng jong u lyoh ba la kah dum ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, don ka sngi kaba na sha lyndet kaban shait shad tyngshaiñ na ka bynta jong kano kano ka jaitbynriew. Hapdeng ka jingkah dum kaba la kah dum da u lyoh uba rben, hynrei don ka sngi kaba shad tyngshaiñ. Bad kata ka sngi kaba shad tyngshaiñ na ka bynta ka jaitbynriew Khasi Pnar ka jong ngi, na ka bynta ka jylla ka jong ngi, dei ka Voice of the People Party. Ban weng ïa uta u lyoh uba dum, dei ka kti ka jong nga, dei ka shympriah kti ka jong nga ka jong phi, kaba don ïa kata ka bor ka iktiar ban weng ïa uta u lyoh uba la kah dum ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata ka 21 tarik, ka rai kaba khatduh, ka rai rangbah ka jong ngi ka long ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, khnang ba ka jingkyrmen, khnang ba ka jingsyaid, khnang ba ka jingrhem, khnang ba ka jingshit, khnang ba ka jingshai kan wan pat sa shisien hangne hapoh jong ka jylla, hangne hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah, ngin ïa mih shakhmat ha ka 21 tarik. Khlem don kano kano ka jingsngewtieng, khlem don kano kano ka jingartatien, ring ai ïa ka jingkyrshan. Ym ba ma nga ngan jop, ym ba ka Voice of the People Party kan jop. Ka dei ka jingjop, ka dei ka jingjop jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingjop ka dei ka jingjop ka jong ngi paidbah, na ka bynta ka jingbamsap, na ka bynta ka jingsynshar donbor, na ka bynta ka jingleh donbor, ka jingthombor ïa ngi u lok u lap. Dei namar kata ngi khot ïa phi iwei pa iwei baroh ïa kaba phin wan, ïa kaban ïasnoh kti ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party, khnang ba kan long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba lashai ynda haba ngi la tymmen, ngin ym lah shuh ban leit ban wan, ngin ym lah shuh ban trei ban ktah, ngin ym lah shuh ban leit shano shano. Hynrei ngi hap ïa kaban shong ha ki ïing ki sem ka jong ngi, ngi hap ïa kaban peit ïa ki khun ksiew ki khun miaw ka jong ngi. Ngin shong ha baranda, ngin shong ha ki phyllaw jong ki ïing ki jong ngi. Ngin bat ryngkat ryngkat bad u shangkwai ban ïathuh khana ïa ki khun ksiew ki khun miaw. Ngin ong dei ha ka por jong ngi ha u snem 2025 dkhun ba ka jaitbynriew ka sa long kumne. Dei ka jingrai rangbah ka jong nga, ka jong ngi ki paidbah na Mawlai, ka jingrai rangbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ba ka jaitbynriew ka jong ngi sa shisien ka long biang kumne. Kumba ki kpa tymmen ki ïathuh khana ïa ngi ba dei ka jingjngem snam, dei ka jingshah bom shah tied, dei ka jinghap ban phet rieh jong ngi. Ngi hap ïa ka ban duh thiah duh dem, ngi hap ban shong sha khlaw sha btap, ngi hap ban shah u sap ïa ka lyer na ka daw ba ngin ïoh ïa ka jylla kaba pura. Dei namar kata ngi khot ïa phi sa shisien, ngi khot ïa phi sa shisien ko ki paidbah ba ïeit, ïa kaba phin wan ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party, khnang ba ka jingkyrmen kan long na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Khnang ba lashai ngin ïoh ban ïathuh khana pateng ïa ki khun ba ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew, ka jingim sa shisien jong ka jaitbynriew, dei ka rai kaba rangbah ka jong ngi ha kane ka 21 tarik jong une u bnai ba mynta. Ka jingïashad kmen kan long ym tang ma ngi ki paidbah na Mawlai, hynrei ka jaitbynriew hi ka jong ngi baroh kawei. Dei namar kata nga ong pdeng jong phi, lada ka Voice of the People Party ka ïoh ïa ka jingjop, lada ka Voice of the People Party ka ïoh ban bat ïa u lakam synshar ha baroh artylli ki District Council, ong kam dei ka jingjop jong nga jong phi, kam dei ka jingjop jong ka Voice of the People Party, hynrei ka dei ka jingpynkhiah ka jong U Blei. U Blei u kwah ban pynkhiah pat sa shisien ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Blei shibun, khublei shihajar nguh. Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba don ha kane ka lympung, kiba don ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi, bad kiba don ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Blei un ai ïa btin lynti.